Kanigiri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puli di kesan ni jana kimat kongsan jo ka khubor. Aji ro menteri rang badu Narendra Modi halor ka jinglat im ki sapu ingut ki dong bela ki bela sakut hapo ka silkiara tunnel ka bela tua. Sa sansnam on beteng ye ka skim Pradhan Mantri Garib Kalyan An Yojana PMGKAY penbena ka sarkar India. Thao khnun trekam ka sarkar Meghalaya ban sandur ye ki policy na ka banta ki ranglong kan thei bet ki thei long san rang ni ki transgender. Bat wengno ka nepmu ya ka rai sange penpoi umpanyang petrol sa Meghalaya. Ikubor ki babnya. Menteri rang badu Narendra Modi ula aji ro ya baro ki bledon benta ha ka jing treshitam ka ba ki lala ban sei bat pelat im ya baro sa puingut ki nong trei ki bla sa set kut sepo ka silkiara tunnel ka bla tua khat sau sngi menchua nadu ka khat artarik menta ubnai ha utarakan ki jinging apisa jong kari berak wei halor ke jing sakut ki sau puingut ki nong bela hadu sau spa kenta sepo ka silkiara tunnel ka bla tua kala kut no da ka jing 3 minit ka ba klem tengkai bat klem sange jong ka kunhun penlat im ha ka ba kilala ban penni sabar bat penlat im ya baro ki nong bela ki belangat ha ka jing tua ka sarkar India kala penjalan susu ya ka jing menteri kam ya ka skim Pradhan Mantri Garib Kalyan An Yojana lani ka PMGKAY sa da sansnem nadu ka siteri kulalungkot arhajar arpusaw hapo ka skim ka sarkar ka IA san kilo khaw man la ubanay na ka banta iwe pe iwe na kinong yu mentoy na ka skim PMGKAY kibadan palat prapoi klur hak lengkari kibahap hakathop baduk Habakrian kinong patay kubor ha New Delhi, Menteri Keterangan Information and Broadcasting Joko Sarkar India, Anurag Singh Thakur. Ula ay ya kajing penbena halor ketika rai Joko Sarkar India, bandang beteng ya ke skim PMGKAY sada sansnem nadu kesiteri kulalungkot arhajar arpusaw. Susu ke Sarkar Pedeng kala ajing menjeru halor ke Central Sector Scheme. Nak benta ban sam drone syaki self-help group ni kisang yerap ladie jongki kenthai. Hakasin jam bansa kan mau. Kasengking atiar United National Liberation Front UNLF na Manipur kalayasoy ya kasoskulari suk bat kasarkar India batru bat kasarkar Manipur New Delhi nen kasngi. Ka UNLF kadi kasengking atiar kabala rimtam ha Manipur bat kasoskulari suk kabala yasoy nen kasngi. Kala penwai no ya kajinge ki jong ka UNLF lengba ki atiar yele kabala ne mentala nripusnem. Lengba ka kubor ha social media Menteri Korbari Amit Shah ulayathu ba ka UNLF kala menjur ban eno ya kalenti ke jingi snam bat ban wanno sa kalenti ke babet kumbalong lem kiwi para nong sungsnong Amit Shah ula ongru ba ka jing persang jong sarkar ban wanra e ka jing suk ban yaine ha ka than ste lam mi jong kari kala ya sa prang sa uwi pat umaw jam da ka jing wan sa khmat jong ka sangking atiar UNLF Banesoy ya kasoskular suk bat ka sarkar nen kasngi. Menteri Korbari ula priang subhay ka kunhun UNLF bat ula ong bakalong ka jingjob ha ka balala ban penurlong ya ka thong Menteri rang badu Narendra Modi ban kentiu ya ka roy kaman bat ban penyo ya ka lawai bepranai na ka bantaki samla jong ka than dalam mingi. Ka sarkar Meghalaya kala thau ya ka kunhun trekam ka bakerpang Kabantau ki polisi terikam na kabantaki rang long kenthei bet ki thei long sen rang ya ki bela tip kum ki transgender ha ka jela. Ya kani lapen pau ha ka kaipot ka bela wanra da katnat social welfare ha ka jingelang khmi binia ka ba arsilenter ka bela long halor ka jing penterikam ya ki scheme ki babun jat jong katnat social welfare ka bela kutno ha ka si ba ar ha SHILLONG. Susu ka te ka kaipot kala ongru baka Directorate of Social Welfare kadang penkriya menta bani penbet bat sarkar halor ka jing play ya ka account halor ki kam ki bede bat ki transgender la ban penken mau bakat kum ka khana samari jong usnam arhajar khatwei kila dan baro nrius pa ar penyongut ki brio ki ba ha ka thop transgender ha ka jela Meghalaya
Kani ke kubor kawan Shapi na ka AKASHVANI Shillong. Ka sunjuk kinongnya kalikit umpnyang kata ka North East Petroleum Mazdur Union lani ka nepmu kala pensange no ya ka jingtmu yaki persya jongka hadin ka jingelang bat ki he officer jong sarkar Meghalaya ka balalong nin ka sngibalang hanong po. U Menteri Ketnat Food and Civil Supplies uba coming one umbon ulaong hadin bawai ka jingelang ba ka nepmu kala rai ban sange ban penpoi ya ka petrol sa Meghalaya. Nakaliang jong kanepmu kala penpau ba kadaw ka bala penlong yeki ban sangi wanra petrol sa Meghalaya kalong nakajing pentut bat jing ban ben nakaliang katrat pulit Meghalaya ya kinongnya kalikit umpnyang. Nakaliang katrat pulit jong Ribah District kabala poilang ha katay kajingelang nin kasngi rengkat kidukot na kibor penya district kala ong ba ya kajing tokit lale tang halor ka jing tu umpnyang bat jing kle ha ka umpnyang bat katnat pulit ha ka jing trei yala ka kamram kam dan benta eru ban pentut ni ban ben yanu ru ka sarkar Meghalaya kan pelut kumbasan $1 million na ka benta bante ya arspa new pulai tili ki Anganwadi Center ki bethamai bat ru na ka benta ban kentiu kedan ya palat arspa tili ki Anganwadi Center ki bela don lepa ha ka leng ka jela ya kanile tu do Menteri Ketnat Social Welfare ka jela oba poleng do hadian belawai ka review meeting jong Ketnat akasi baar menta kata yo ya ka jingelang kami binia ni ka review meeting halor ka jing penteri kam yaki skim ki babunjat jong Ketnat Social Welfare ka bala bay tengkar ka sarkar pedeng la pelong biang menta kata yo hadian sansnem nadu bala pelong khadu ya ka hakati ka review meeting ka bala kutno akasi baar menta kata yo le kren ni taru ahlor ka jingdan kam ban thong kam ye kinong trei ki bala dep yo jing pentibet hakatnat social welfare haba kren ni kinong patai ku bor ba polong do uloong ba ka wei ni ki jing tulat ki ba kraw e jong katnat social welfare ka de ki jing bamdan ni kinong trei ki betbet na ka banta ban penkre ya ki detail project report la ni ki DPR bat ban penkre ru ya ki utilization certificate la ni ki UC hakapor ka ba piang hedu barim joga GHADC uba mak Donald Rembai uloong ba ka jing lat joga pisa nakadaw ka jing khayi be anyu do yong batru na ka jing bamla ka sarkar ban plat ya ka bahak na ka jing lom khajana kilom kidaw ba ki bakong san halo ka jing bamla joga Giant Hills Autonomous District Council ban siu tulap ikinong trei jongka hakiri ki po bna belala uba rembai ulak keno ru ba kinong tre jong ka GHADC kilamat jing ha ka bede ka jing yo tulap ka jongki nadu usnem arhajar khat khandai ha ka ba uloong ba ka khajana na ka jing khayi do yong be an kampoi sa ka plapisa jong ka sarkar namar kumba julong hi ha ka ba kum ka te ka rukom tre kam kalong ya ai yesem markliang ka MP jong ketura ka agatha ke sangma kala lejngo ya ka South Garo Hills District bat kala penyaru ke jingelang jong District Development Coordination and Monitoring Committee ka disha ha ka kamra jingelang jong ka Circuit House ke betmai ka bahabak mara ha ka jingkren jong ka sangma kala penpau ya ke jing songu ya ki he nong penyak district na kitna trekam ba per halor ka jing job jong ka jingelang ha ka bala ong ba ya ki baro ki bele kren na ka te jingelang on ra aski bor sarkar ki bere kmi na ka banta ban le ya ka badan kam baro ban kentiu bat penbha ya ki mat ki bala wan ra ka jingelang ka US Embassy bat ki consulate jongka ki badan hari India kala penmi ya jing penbena ka bala ai silak saupo zartli ki visa nak bentai samla puli jongkri India ki belik puli Amerika hapdeng ubnai risau arhajar arpuar bat unai lur arhajar arpulai ka State Department jongka US hakajing pelak kubor kala ong ba ketika por kala airu ya shiklur teli ki non-immigrant visa hakalengkari jong ka perthai nalor ki prapulak teli ki visitor visa na ka benta ki nong khayi bi ki nong jongok kai perthai ka balong ka jing pelak visa ka ba hedu nadu usnam arhajar khatsan ka tu gani ka khubor klakut ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong